Kane gede ke jing itu kana sepang kawi ke film ke bakar teng wall in haka jing sedang jong kane ke film lepan ya kawi ke jing ja kaba khat han riu ngot ki priu ki ba sa tap im da ke semen haki kan ro jong kawi ka cement factory kabala tap im ya ki daki nong trei jong kata ka factory kabajia haka han new tarik oktober jong ke snam ka kan dai spa kan dai pelai ya kata ke ying la design da wave architecture ubakar teng o Joseph Malestraza Ubakan tup lang haka jing cha tap semen haka taka ying jong ka factory. Hadin khat san senem na kata ka jing jia ka wei ka sam la ka bakar teng ka sam. Ka dei ka sam la ka badang chupas graduate haka architect. Haka sngi kha ka jong ka ukpa jong ka udai batre haka company haka demolition building. Ladap de ka jing snyo komen ba ka jing snyo sarong. Baga khon ka jong o ka dei ka ban nang kong ka bapas graduate haka architect. Naka chnong ka jong ke kum tao le phai ka banjet e ka wei ka kat na pedeng ki artale ka sam ha ka ta ka por ka le sim ye ka wei ka rong sao hang tao le kula de ka ban ai kam ye ka bakan pendep ye ka wei ka project ka jong u kata ka ba kan pole ye ka wei ka building jong ka cement factory aswa pakin pen pte ye ka na lor kata ula ai ha ka sa kata ka wei ka kat barulong ka kan sa yo ban le kai ban le pi ye ki ying architect cha Europe rangkat bad upitar usam la jong ka baka khmi lenti bane poi kha hadin ka sngi kha jong ka sam kala lech kata ka jing pha jong ipa jong ka pan dep i kata ka project ban pan pai pan pra i kata ka ying basa ge nong trei jong ka cement factory namar ba lami ka order na ka sarkar hadin ka jing cha khang jong kata ka cement factory padon ka jing cha pan yap ki brio ha kata ka ying anda kala poi ha kata ka ying kala rung bat kala pi ya ki kamera jong kata ka ying ti ka liya ya ka wei ka jing ro ha ka kan ro rangkat ba ka jing tho snam ba la ti kata ka ying kat ba ka dang mut ban kata kata ha kata ka por lawan ka meri ka sam ha kata ka por ka li thoi ka ya ka kerteng ka jong ka bat ka li thoi ka maka ka de ka nong trei jong ka demolition company amari ha ba ka yok sneu ka de ka nong trei jong ka company kala padiang sneu bahai ka bat ka li thoi ya la de maka ka de ka nong pe jong kata ka ying jong ka factory nang ta ka la khodiau jimi ukun jong ka kala phayu ban ai kamera ya ka bakan sa kala phayu ban ya lam ya ka sa kamera ars pa pra bat kala phayu ba unia tho ya ka yikiro ujimi kat ba udang ya lam ya ka sa kamera bakan sa kasam kala phai den kala yo i ya wi ubriu hang ta kala ting bat kala phayu jimi ban on ni kata kala anda lame kata kala uta ubriu la ja ujimi uli tho ya ka haman la ka henriu minute julip kala ya kata ka ying bat uli tho ro ya ka yikiro pakam de bat kiu sekamala papra namarba hakata kamala basau Malestraza badula khang roika pakam de bat kiu salor jong kata ka ying namarba kadon ka jingma te hang taw la ai ka yakata kamera pakan sa hakajan met kala phone sa opetar usam la jong ka kalai thoi u bagat sneu lawir bat kala ye tho ro yu chphang kata ka ying bat kali tho ro yu chphang Malestraza kat kum ka jing ya tho jong jimi ka ba Malestraza udang ip uklem yap kum ba mi hakubor anda kala poi haying kala sum hadin ba kala dep leyo snu ye ka jing sawa na kata kan ro hang ta kala snabat kala lit pi sabar ha ka jing tem ka jong ka hamar ba ka dang mot bar pi ya kata ka jing thang yet hang ta la pli ka mari kala kandit ka mari kala ong ye ka ngam tip ba phi dan hang ne bat kala mot ban ai ka ya ka wan bat ya ka ruti re ka sam kam tre bat kala lit cha jan jong ka kala kali ka ya ka jing bon jong ki priu ka basa akata ka ying bat ka basa akata ka mala bakasa kamari kala yitho ka don tang saw ngot baka don hi ka jing mot ban kan ria ka namar ba am don jaka so shawe badang don kitia jong ki priu ka ba iklem wan so ban lum yaki bat kala kali ka komno ka tim ne em ya ka jinga tho khana phang kata ka ying ka sam kala ong ka em bat kala kali ka bale kamari kala ong ka kata ka ying ka dek ba best tang pa wala da ka taro ka kam ka jong pi sa le he hakajan met khat ar darit nombar jong ka snem arajar pra ka sam wala sedang ban bo ya ka jing tho ka jong ka nak banta ban pan pai ya kata ka building hadin kata ka lik pe ya baro kita kamera ka badon hakata ka mala anda ka liyo i ya ka we ka kamera badon ka jing tho juli hang ta ka la tharai ba ka juli ka sa hang ta kala mot ban pli kata ka jing khang han rei kamla hakas ngi wa bot ka sam kala lech ban sedang ya kata ka kam ka jong ka kamari hang ta ka dang pung khoi ya kata ka ying anda ka liyo i ka bakala sedang ya kata ka kam jong ka
kali ka di mapise ka ban panpai ka ne ka yin ka bangisa kasam kala ong ka em om de maka ka de ka engineer baka chuwan ban pe yin ka ta ka yin hano ka jaka babiang ban pante ka hadin ka to ka ne por lawan ka kante ka ba karteng ka Dennis ka mere ka lay to ka kin sahab no ban mi na kata ka yin bakisa namar ba ya kata ka yin on sa pante no ka Dennis ka laong o kum ta se bat ka liyo i ka sam kala kali ka de manu kata ka mere ka lay to ka kata ka de ka no pe jong ki yin ka ban sa pante hadin kata ka sam kala sedang ya kata ka kam ka jong ka kala cek habaro kita kamera hang no ka jaka ka babiang ban pante ya ka anda kala poy ha ka we kamera ka yo i ya ka jing tho pra hang ta kala lej bat kala pin kala yo i ya ka we ka jing keng kala kiu na kata ka jing keng chalor jong kata ka yin kala pi hang ta bat kala yo i ya ka we kamera kala rong hang ta bat kala yo i sibun kitar ka bai ima bat kala yo i ro ya ka we ka dur marat badan bat ka jing tho nang ta kala yo i ya ka we ka kot kala pli ya kata ka kot kala pi bat kala puli ya ka dan ka jing tho ba tho jimi ba u tho chphang ka jong ka ya ka jing wan ka jong ka ba ya ka jing tre ka jong ka ba u la tho ro u i ya ka ban ya rap ya ka kam ka jong ka ban pam pte ya ka ta ka yin cho ha ka ta ka jing tho ba u ong ba on se ya tho ya ka jing ya tho khana chphang ka ta ka yin ka la hi ban nge ju ka sam ha ka ta ka por ka la snyo thai ka la e ka ta ka kot bat ka la le chayo ban the tiar anda ka la po ha ka we ka dukan ka badon bat ka komputer hang ta ka la le chek lomba ka internet ka la chek chphang ka ta ka yin hang ta ka yo e ya ka jing chap ni yap jong ki briu ha ka ta ka yin ba design da u malestraza ha ka snam ka khandai spa khandai phel dai bat ka le yo e ro ya ka jing tho ya ka jing chap ni yap jong upta Joseph Malestraza anda ka la wan na yau ka lai kan do bat u jimi ba u dang yin kai ha jan jong ka we ka school bus hang ta kala sange bat kala kali u le ayu hang ta bat u don paralok na em u jimi u li tho ka u don tang marwe bat u seo jong o ka sam kala yo i ka ta ki yin kala kwa ban le pe te u jimi u le yalam ya ka ha ka we ka ta ka yin ki yo i sibon ki tiar ki bala pai la pra bat u jimi u li tho ka chphang ki ta ki yin ba ki briu ki ju sa man chwa ha ka por ba kata company cement kadang trekam na do ba kata ka factory cement ba kala cha khang kita ki briu ku biju sa hang ta ki la e no e kita ki yin ka sam kala ong i o mele thok anga me ong ba o malestra sa o dang em bale mi kwa ban thok anga ngati bi ba o le yap bat ka ti bro ba don ki briu ku bacha paniap ha kata ka yin ba ki sa tiu jimi la ong ka nga klem thok e phi nga ye tho ye phi ya ka jing ye tho khana bat kala ong ro i o me ong ba lada lecha lor jong kata ka yin ka don ka jing ma tiu jimi la ong ka lada phim nge ngan sa chim no au chobi na ka kmi ban ya lam ye phi pin sa i da la ka jong ki mat lada bi khen thok enga on daw jimi la poi ha yin ka kmi ka jong ko la pitari o na mar ba u le ye tho ye ka sam chphang kata ka yin ba chphang o malestra sa u jimi ha kata ka por u snyo si ba u la cha mai ha ka kmi ka jong o haden kata kat ba ka sam ka dang ro lan ye kata ka kan ro hang ta lawan u bornet ba u raya usude ula pen pai kata ka kan ro kasam ha kata ka por kala kandit bat kala ting u bornet u long ka na kata ka lan ti ba un yo ban yai kloi ba u long ro ka na ka menta ka jong ka de ka kam ban na ka menta ka jong o ka de ka jing em wat klet ya kata hadin ba u la le lawan ka Dennis kala kali ka sam mano uta kasam kali tho ya ka nang ta kala khode ka sam ban rung chka kamera ka jong ka anda kala rong kala yo i sibun ki kon ka Dennis kala ong ka lada ka kwa ban pule kot kala ban shim kanu ka kot hang ta kala lei ban khre sha ya ka kat ba kadang lei ka sam ha kata ka por kala shim ya ka we ka kot bat kala tu i kata ka kot anda ka Dennis kala wan kala the sha ya ka bat kala ong ka taw bornet o de briu ba pher ba na ki we ka sam kala kali ka dine em onong pania briu ti ka Dennis kala ong ka ba kam chu teng wala da ka sa marwe ro bat kali thoro ika la slem krasa kata ka yin om judan kanu ka jingjia bat om judan mano ba ban thot ika anda ka sam kala yo ban puli kata ka kot kala yo i ka jing tho ba tho ka don ka jing nge jong obreu ka ba om pau ha ka dur jong ka jing te nam kata da ka jing penteng bat ka jing pen yap ka de ka ba khmat e pan scam ye ka yin kumba ke nong Egypt ki ju hikai da ka ba chu pen ngam ban kenya da ki breu pan scam ye ka yin
Ujimi hakata kapor ulawan ban khot yaka ban leit pe yikata ka ying kaba ula dep ong yaka kat bagi dang leit kata kamala ujimi uli to yaka sapang u males trasa uli to yaka yakata ka jingte jong u yakata ka ying de daga jingkwa kam sem ka jong u daga jingkwa pisa ka jong u bat uli to ro yaka kadon ka jingbore ka jong u ju cha ikiwe ban chon duri u bat ban chon dur yaki eke baro kasam kala ong u kumno mi tip yakata ti ulaya thoika ya ulakha hakata kaying nado ba udang red ulaya ban pule ya kawe ka kot ka ba uto naga denis nakata ka jing tho ulatip chapang ka jong o kasam ko le thoi u makaro kadang chudep tu kot naga denis ujimi uli thoika ya kata ka jing chapan yap jong gipriu hakata kaying kibashong hakata kaying kilusubaya uwe ubriu ba karteng uttom soliwiwan udeu batre hakata ka cement factory bat kilusubaro yu ba ubat body ki kinte ki basa hangta kita ke basa angta ke lapha de ke kulit ke lesia dio bat ke lemut ban wan to ke dio andre ke lalap ban ba don show ba ula light na ukuli bat ul pen iro ika nakata kalenti ba ula light pet bat ula yetho ika hakata kamera ba ke lap yikimet ba cha pen yap ki brio bat ul yetho ro ika chakata kamala chudan ki brio ke banot ban rong de lemba ka jingra bor jong sol wiwan ya ka we khna kam thei ka ba kartem ka juli hakata kapor ke lalap ikata kamera kasam kala kali u dini em kata khna ka basa kamala bakasa tiu long ika hoit ka de adin kata u jimi la phai ok sel jong u ban ya lam lan ti ki anda ke lapoy hakata kamera u jimi ul pen i ka hakata ka jaka ba pan pai ba ka juli ka la chatap im da ka semen bad hakata ka we pat ka jaka ulai thoi ka umales terasa ula chatap im lajan barok cirenye tang ba udang la im namar ba akmi ka jong o ka lai thoi u nang ta ulai thoi ka sakata ka we pat ba ukpa jong o ula chatap im da ka semen so li thoi ka tang kita hadok khat henry ngot ki brio ki bacha panyap hakata ka jing anda ka sam kliyo i ya ka we ka dur hakata kan ro ti hang ta ka le ting jimi ulong i ka kata ka dur ka de jong o males terasa badu long eka kamasim ke jong o kala bande kadang don hakata ka jaka bat ma uro udang don hapo hangta da kata ka jing ong ka jong o kala penting shosho ya kasam hakata ka por kalio i ya wiu briu baying hajan jongki hangta kala kendit bat kala ting bat baro arngot kala ting usam hakata ka por ulap ting bat ulap penno ule i ka marwe kala chimi kata ta slide bat kala pe ya ta briu kala kali o mano ta anda kelias ni badan bapli jingkang kala kendit hangta bat kala pen hakata ka jimpet ka jongka kala kalan hamadan ujimi hakata ka por ulawan biang ban wan yarap yaka anda kala lai ni kata ka jaka kasam ulayam ujimi hangta ula kodup yaka haden kata ula shimi kadawai banta e ka kejat ka jongka namar ba kalam saw hakapor met kat ba kasam kadang thea kalios ni ya ka jing sawa sabar jong kata ka kamera ba kasa anda kala lepi kaliyo i ka we ka yit hangta kala page bat kaliyo i kata ka yit kala khi anda kala weng ya kata ka yit hangta kaliyo i kata kan rok le misna kat ba kadang page kata ka snam hangta la dan ba tan ya ka na kata kan ro bat kala cha ser ro ha ka we ka thliu tang chipang hangta kata ka thliu kala dap semen bat kala cha tap baro cheri ti anda kala kendit kaliyo i badi tang ka jing phos new ko jongka hadin kata kala lecha kamala basa bornet da ka jing ting kala yai bat kliyo i kata ka jing dro ka jongka kata kun ro kala tuj kum ba tuj ka snam kat ba kadang pe lawan u peitar usam la jongka kata ka por kala kendit bat kliyo i badi pen ban da u peitar kala kali u ule e ni em kata ka jing dro tiu peitar u long ka em u klem le e nang ta kala lecho ya kata ka jing khang basa bornet andau lepli ka kala rong hangta bat kala kaliu uyele kai ni em man penting yang abad ya ujimi obarne dol ong ka ujimi ude khana bas new tanat ban yele kai pimut ba nga shooting yu ti ka sam hangta kala yi thoyu ya ka jing order jong ka sarkar kata ka ying kin sapan paj pem pra no ya ka anda kala yo i ya ka wi ka sobaner hangta kala kaliu kade ni em kata ka jing bo ban sa nam ba uyo na u malas trasa ubarner ulay to ika umalas terasa ulo ay u yakata ka sawanir baru la ay ro yu yakata ka mala ka ba usa manta nakabanta ba unyo bam temen namar ba ulo i u ba ubriu ba dan juduna hakata khodmet
Shosho kasam kalakali o udan ni em hakata kapor bagi beriu kisah penyiap hakata kaying. Teolei thoi ka hakata kapor bajia ki pulit kelusuba juri o maude unang penyiap beriu namar ba maude beriu baba kata kajeng suba kajong ki kalong tang kajeng suba hadin kata ulabe no iki nakata kaying kajong anda kelapo sebar upeta rula kali ka balai udang sa hakata kaying kasam kalong yung la bande ba umdan jaka sho shawe hadin kata upeta rula kwa banle chakata kamala jong males tarasa anda kelapo hang ta klios new ya kajing keren jong kamere baga keren ya utanga jong ka ba ucha penyiap hakata kamera ba ucha tap im hakata ka konro kata kajing keren ka jong ka baga keren yu baga chuwan ban bo sentiu yu anda kala lek ki labot den ya ka namar ba kala khang ya kata kajing khang kim yo shu ban bot ya ka anda ka sam kal yo i ya ka we kajing khang ba draw line te kala knyat akta kata kajing khang kala pli bat kal yo i ya ka we ka thliu ko ba chit liu shepo te kala hian nang ta bat kala pe kalang anda kala poi sa ka we pat ka kamera lawan kameri kala yo i ki aden kata kala yalam ya ki ka kamera ka jong ka ha kamera ka jong ka kala kali au khun jong ka kumnu te ban yalam ya ki ba kala poi kita ki kamera ki bare ujimi uting kami ki jong ulat thok ka te kasam kala yuto ika namar ba ujimi udang sudep wan yalam ika sekata ka kamera hakapor memet bagi cha penting kameri kala itu iki umalas terasa ulai ka yakata kamala bakinsa kasam kala kali balai ki kwa bansa hakata kaying te kala yuto ika namar ba kimdan jaka sho shawe bagi kwa ro ban yajan bad utanga jongka namar ba utanga jongka uyab hakata kaying kumjo ka trero hakata kaying kum konong pe yakata kaying hakamit jong kata kasnge ujimi ulas neusi namar ba uyo iba kasam ka ija upitar ka klem ijo hakapor step pat ka sam kalarung haka kamera patho juli hang ta kaliyo i kasnam bacha penyap ukseu jong ujimi anda ujimi ulat tep ya ukseu jong o kasam kalawan bat kala kali o di ni mu ba penyap yo ta ukseu jong o ujimi namar ba udan jing ija ka ulas neu pitar hang ta ulong ka kani ga de tang upara lok jong abayam pada kaying ke jongi pin sapan pai pen pra ma pi baru samla jong pi pin salej pin sa e no yangi hang nei bat pin sa klen no yangi sho long pim i yanga namar ba pi ken khna yanga kasam kala ong yong em amder kum ta bat ngim klet here ye pi ti kasam hang ta kala le no anda kala poi kamera ka jong ka kala pengkre ke tiar gitar jong ka baru samla jong ka pakin mi no nek ra kaying ba kala dep marumala kata ka project ba phai pa jong ka ujimi udang kwa ika bakadang sa kata kaying tiulawan ay ka yakata ka we ka kot baruli tho ika kata ka kot ka de ka ba uto na ka denis barulong nan sia tho ipi ya ka jing chicha ba ulalap ya chibon klenti ka bare hakata kaying ula phapi ika yakata ka kot barulong ika hakata ka kot ka don chibon ka jing tip chapang kata kaying bat ka don ro ka jing tho chapang unong te ya kata kaying kasam haba ka pe yakata ka kot kala kwa biang ban peteng yakata ka project ka jongka kumta kasam kalpon pai kata kontrol jong kata kaying bagi nyo lenti ban pe ya baro kita ke kamera jimi udang pe kai ka jimpot pai jong ka ya kata kontrol na tau lo ika la ta pi kwa sisa ban lap ya kita ki met yap ki badang sa ba kim pan lap sabon noi u hang ta kasam kalabo di u rengkat bat upitar u samla jong ka namar ba kim lap so yu ti kalawa di u keleng hagita kamera sa lor jong kata kaying hadin kata klios new ya ka jing khot jong u jimi ula khot yaki ban wan ya rap yu ba ula hap sakata ka we ka thliu anda kala le pi kata ka thliu kim yo i yo u jimi hapo angta ula khot yaki man ya rap yu ba ula man saw ti kasam hakata ka por kala sim ya utonlai kala hiana ta utonlai ka ba upitar udang ba dia ta utonlai namar ba ujimi uchet kalai ki hakata ka por ula siet yu upitar hakata ka por namar ba umla suban ba dia ta utonlai kasam hakata kapor kala hamno chapo jom kata ka thliu ko bajaliu ba hakata ka thliu kasam kal kandit bat kalio i bakala don ha ka jingthia bat kalio i ekasnam hakamet ka jongka hadin kata kalio i ya we ubriu uba karteng u males trasa ude unong te jong kata ka yin ba ula cha set hakata ka thliu kale tingi u hadin ka tukani por lawan ujimi ula bred e ka we kata ka kot ka chiti ka ba utho chaka hakata ka chiti ulo tho sam ba i namar ba ngai i ipi ngam kwa ban i ipi ngam la ban panlai shu ipi na ka to bat liu pi ha ban sa bat uto briu ubalong su yang to
ตัดฮัดโดบาพิงียากจิงพากระจองงานซาลาบันเป็นไลนอไอพีนักโตกทะเลวบันลาดาพิมงียากจิงพากระจองงานสับปัญญาบนอไอพีฮาเดนกะตาอุลเนียเอกกะลีกระจองกาบัดอุลปันฮาบเอกาชอมฮากตากะทะเลวตาอุปริอุปชาเซตบัดกาอุเดอุมาเลสตราซาอุเดอุนองเตยกตากะยิงกะละกะลีอุชโนเปตาร์มาเลสตราซาฮากตากะปอร์อุลาอเดกะกตีกระจองบัดอุลอังอิกากะตากะดักกะเดฮามัลลาเกมินเซมริวกะซามฮากตากะปอร์กลาสเนโทบาอุเปตาร์อุลาชาปนิยับAden kato kane por lawan ujimi lawan ai ya kawe ke kaset bad ula phasha di ki hangta males terasa hakata ka por ulo angika ki haban sha no namar ba la da kimle kumka jingpha ka jong o kin sa cha ban chi tom no ka sama hakata ka por da ka jingting kamban se ka haban ye sha bad ula pharo yu ba undo ya ka Aden kata ula ai jingba mi ki bad ula ai ro ya kawe ka pon ka sam hakata ka por kala karpat yu ban pan lai kaบัดกะลีโทโรโยบากะดอนหากะจิงมันซาวกะลกระปาเดโอบันปันไลกาบากันยอบันเลดวาดวายอุจิมิวเมยกาโอลองยกาลาตะกัมปัสเนโทยากะจิงอีกะจงโอยกากะนำไลนากะตากะทลิวกะซามกะลองโยชิชากันซะอีอยู่ลาดาอุตรบันปันไลกานามารบาอุมเงยกากะซามกัมบันเซกะบันปันอียากะลองรียิงกะจงกากะลาลาวยกะจายกะจงกากุมกะดักบากาอีอยู่หาเดนกะตาอุจิมิวละวันบันไอตะวายกาAnda kalau yo kata kata wai, kalau cina bom ya kata kata wai, ban penpai ya kata kan ro kenang makan, yo ban lain ya kata kata liu. Anda kalau percaban penpete ya kata kan ro, handai kata kan ro kampai. Kekemi jong jimi kalau yo sniu ya kata kejeng pete, kemo pete hak kata kata liu. Ti hang ta kalau lain no ban pe ya kata kata liu. Anda kalau poi hang ta kalau yo i kesam kadon hang ta. Kekemi jong jimi hak kata kapor kalau bita dia ukun jong ka, ba ulah set ika hak kata kata liu. Hang taga kami jong ukalayam bagala ong io balay used ika hakata ka tliu katukan sa chakem no kan sa haban song hajil da kata ka jingle ka jong o hakas ngi ka bot ki bru jong ata company kalawan ban sedang ban panpai no e kata ka ying ujimi habaw yo i ki ba kilawan ulapon ka sam hang ta ka sam kal garpat biang io ban panlay ka lada panlay ka kan sa i yo kin se yo ban ya don rangkat balada tre so ban panlay ka hadu ka jingyap ka jong ka kan sawan no hakadur jong kaksuj kan sa pantun no yu habaro ka jing im ka jong o takata ka jing ong ka jong ka ujimi ula sedang ban terkhat ban ulong ika nam la so ban pelai ka namar ba la slem palan ba kita ki priu ki bawan ban pen pete kata ka ying kilawan malas terasa ulong ika wan nge haki bu jong ujimi nam pelai ri phi nakani ka jaka kasang kala krani u dakaba pan pitari u malas terasa hakata kapor ula kurai ka hangta ka la yap ler ujimi udang perkhari kasam kami ka jong ukolong io kin sahaban mi no nakata ka ying ulong ika ula kwa ban pelai no ika sam nakata ka tliu kami ka jong ukolong io wat perkhari ka kon namar ba maka kam i repi ki hab hi ban i ka hakata ka tliu anda lawan kita ki priu jong kata company kala kelin kamari sapang kasam kameri kala puri iki bat kala ong iki baka dang sumi na kata kaying baka la dependep ika kam ka jongka halin kata kita ki priu kala sedang ika kam ka jongke kala sedang buat penpe kata kan ro khanang bakin yo ban bo bom ha kata kaying ban ban pete ika apo kata ka triu umales terasa ula bekre lepa ya ka triu jingtep kasam baka chate habaka yo i uba ulati ya kata ka triu hang ta kala perkhat bat kala ting unsa penyap no ika kat ba udang ti kata ka tliu kasam kala light na kata ka jingte kala sim ya onar bandung yu kala ong yu pila pangkre ban pniap yanga males terasa ulong ika ka tliu ko mga la pangkre na menta ban IT ya la de la dapi kwa ban pniap yanga pila ban pniap yanga la slem ngala ap ya pi ban pniap yanga namar ba kata ka jingkwa ka jong o ha kata ka por kala bitar bat kala dung yu hado ba on dayap hang taw la kalon ha kata ka tliu tang chipang kala dap no ta ka simen hakas ngi ka bobot kas ngi ban penpeti kata ka ying kupa jong ka sam ulawan ban penpeti kata ka ying rengkat bat ki nong trei ka jong o kupa jong ka tiba ka khun ka jong o kadang don chapo kata ka ying kita ki briu ka jong o kala sedang ban penpeti kata ka ying kat ba ki dang ab ya ka jing ptei ka samar we hakata ka tliu kal karpa dio jimi ban palai ka na kata ka tliu ujimi udang perkhat ka anda la jandi ka por ptei ti hakata ka por ula phen no chakata ka ying ban yo pelai ka sam ukpa jong ka sam hakata ka por ula pha ya kita ki nong tre ka jong o ban pan sange no ya kata ka jing pan pte
andau jumi ula poi hakata ka tliu ula pli kata ka jingkang bat ula pan ma dia ka kasam hakata ka por kalon adin ka tu kan ni por ukpa jong ka ulawan hang ta ulio i ye ka khun ka jong ho ka don hapo kata ka tliu tiu long yu jimi di ma me em ba le ka ne jimi ula ting bat ula ba be ti hakata ka por ula kan thi no chakata ka tliu hang ta ula khlat no nang ta kilasi ki na kata ka tliu anda klio i kasam bakadang em kila pengkit eka mar cha hospital te kani ka film kal kon no hang ne parlo haswa bangan pangkon kani nga kwa ban ong habiya dei bat kani ka jingja hakani ka film kumba pen i ya ka jingja hakajing sedang jong kani ka film bat hakajing tho ba pulei kasam imat ba om tang hakari ka si jan dia jongi baju om ki priu badan kita ki men chono ki men ai sui ki men ai telen bagi ju orang dang beriu ban ai ka kle na ka penta ban scam ga ying ka sem bat ban scam kano ka jing tei ka ba he ti hakani ka film ro ka ja kum kata ka jing om ti tang kani par lox nyo ba like share ba subscribe min sia chem pat ha ka wi pat ku video ko bless you